Saya sini kepora mentang adap dah kecing sungu yo blay bang ayo bang kren bat pi lang bang ne ketien kapa em kapa dan bor ke jong try nong pen em jingi u Jesus Christ ai ngo you try namar u ai pat ya ne kapor ya ka bang ni asngo ne ketien bang kwa ban kerpat if you win shashkor kendiat ne ketien namar ngai bang ne ketien long jinger khu pi ha ne kesingi ke mamenta hoi agin di por ni don ha kapor jong ke election ni don ha kapor ya ka ba ni haban tap iki vote ke jongi ban jied ya ki candidate ya ka bangin pa sa district council baga jinkli ka long ne kasngi iano phin jied na ki babon kita ki candidates iano on pa lani iano phin jied kata ga jinkli ha ne kasngi ke bamanta ngakwa ban shuai jingmut ga ne ka por baga ta ka long shwa ba phin jied shwa phin nyon yo tu budam ngakwa ba phin da duai shwa hayeng di ban shu leit lemu to ban shu nyon la ka nyon kat ba phi sngo biang ni phi sngo bit ri duai ho blei namar ka rai ke jong phi ka rai ya gata ka future ni kata ka lawe jong ka ni ke jla ga jongi tading ta bangi jit yi nong mi khmat ki jongi sha district council ka long ka badon kam hado kata ya ga ba ki thau yi an ki thau ma ki kan yi ki kanun de ma ki ba long kita ki nong mi khmat na gamanta jongi na gamanta ka jing baha ka jing met ya ka jala bro ka wait ding ta nga kerpat ipi ka ni ka singi ba phinom le song shet ne ba phinom le da ka ba shu snow brew le ne da ba shu snow ya day en re nga kwa ba nong ivi da dwai shwa ba phin tap ya ne ka vote na marba ubamman udan ublai udan kidan bi artli ki sur le si ki bakran ya phi le ne kita ki ba batai ya phi Henry nga kwa ba dong ivi ai ba ka bor ai ba ka ta ka ktien ke jong blai le ne uta omen sim jong blai un pasiawa ka donot ke jong phi yano pinyon bat yano phin jied ba nga ngai ngida dwai bo blai un kar khu ya phi ki nong thap baro ba phin jied ya kita ki nong mi khmat ki ba dei nagaban aga district council but halor ka taro nga kwa ban ong ivi ba yano phin jied pat ha ka jing im ka ba kan jaman sim Tading ta ho ngi jied ki candidate ki jongi ya ka bangi pa sha ka assembly ka bangi pa sha district council yang bangi pa sha parliament ro Henry kadon sakawai pag jing jied pagata ka dai ka bangi jied dala di pat yano bangi gin jied ha ka jing em ban nga sngo ni ka por nan the way you candidate u bakam kraw ban you new candidate u baladap yang na do man shwa bat dan balaan pen kalam yu hadu menta bam dan mano ro u balaan pen kalam yu ro hagisngi ki banangwan namar uday usim but uday u candidate ba uday ta uba long na mam jikut shabam jikut ba uta uday ujisu tading ta kwa abadong fi kan ka ski ka bamanta aba pila duai kum ba pijiet ma pi duai ba pijiet ki nomi khmat and ka snow kan ka ski ro pin duai na ka banta yalade ba pila ban jiet ya ujisu ha ka jim ka jongpi ya ka ba pin jiet ya ujisu namar la fi jiet bakla yano light now jisu ka jim ka jongpi kan poi shaga ba sosi ka jim ka jongpi kan poi shaga ta ga ba le ran ka jim ka jongpi kan poi shaga ta ga ba do nong ta ding ta ga ni ka sngi nga kren da ga men sim jong ka jing su eat ya pi ha ga ni ka sngi jit ya jisu bara pi jit yu jisu mdai bo pi pa yu shabaneng ne pi pa yu bon long nong sun shar ula dei lu pa nong sun shar shwa bangin jit mangi Tading ta ula dei ula de long lupa shwaban long ye ke ula shong lupa ka ket ba usun shar but haba usun shar dan bala am ki u taga dei ka tam dei mangi jit yu jisu re ai bangin jit ya u ya ka bangin bot ya u but ya ka ba ngin la ban long ken ki bi don bentalang bat u Barakan ka pon kwa banong fi haba pi jit yu jisu ndei tang ba pi penlong yu usim ne ula de long lupa usim ndrei ka ba smut nat ka long la da pi jit yu jisu pi kala long ma pi gisim pi kala long ma pi kita ken ki lingdo ki jong trai but pi kala long ken kita ki nong mi khmat na ka man tau trai ha ka ni ka prthei hoi haba ngi jit aba ken jado ngi pa ki nong mi khmat ndrei haba ngi jit yu jisu jit yangi bangin long ki nong mi khmat ha ka prthei Tading ta ka babel ka ang ladang apuli ka ni ka por ka ang kumni ka kin ka jongblay na ka shiti ka baar shaki korin galanong ka basan ka ni ka dekot ka ba arpo ka ang kumni namar ka ta ngilong kinong kitkitin sim na ka bentao kris lakam ba ublay ula kerpat ya pi dangi ngi kwa hir na ka bentao kris tolong pi ki balay penyesuk
but ublay. Haba pi penyesuk ili but ublay pi jied yo jisu haga jingim ke jong pi kelalong penban ki nong mi khmat naga bentau try haga nega perthai. But they tau jied yo pi pinlong ki sim but ki lingdo ya ga ba pin sinchar ya ga ba pin money ya ga ba pin penyat ya ga ba pin yalam ya ga ba pin long kata ken ka jingshai pinlong ka mlo pinlong ka jingkerku naga benta ga nega perthai ka badon kam shisha ya kita ki nong mi khmat ki jong try pipin long kita ki sim ba killing do but kita ki nong ki sim ki jong blay but dang ata ha pi jit yo jisu ken mau ne ka way pi don ka kerteng ka jong u ken ya ka ba haba lapet ya fi mu isu ya pi in re la yo i ya ka kerteng u jisu haga jim ki jong pi de eng ta ba ki ksoi ki ting de eng ta ba ki bor jingdom ki bor bamman ki bor syaitan baro ki haban kenria ki haban pet ki haban kongo haba pi pendon kam ya kene ke kerteng namar la itu ya kene ke kerteng u jisu da baro bara bidon ya kene ke kerteng pilong shisha kita ki sim ki bishisha ken mdei tang pilong sim tang sansnem ne tang ka to kan esnem rei la da fila jied utrai utung sim ya pi bansin sha rengkat bat u shabam jukut tadi ta ka babel ka ong hang ni la nga pulir mo shi ki Kajong Paul's ki Ephesus nga subangon puli ka ongkom ni kanil nong ba ar ni khot ka basan ka ong wat men ba ngilong ki bala yap ka jingreng kang jongi ulapen im yangi lembat u Chris da ka jinga e lapen im yapi bat ulapen mi yangi lembat u bat ulapen shong yangi lembat u ha ki jaka beneng hau Chris Jisu haba ulapen mi pat yangi haba ulapen im yangi upen shong yangi haga ta ka position haga ta ka jaka ke bakinja beneng ke babel ke ongupen shongi lembat u haki jaka beneng ha u Chris Jisu ken ma ha bau Jisu u shong shong ha lingkunat ne shong ha madan ne shong ha shuki shong ha ka khet bagata ka khet ke ka khet sim ka khet blay upen shong yangi hangta rengkat lembat u bangin yesun shar lembat u tadi ta ka ktin ke jong blay ke thu ingi abangi puli ke ktin ke jong blay ngi ko ongom ne abang puli ka ni ka pon naga shiti shaki korin ka ongom ni ka ktin ka jong blay ka shiti beneng kong korin lomba lai ka ni ka khot ka ba pra ka ongom ni tiu tau bala thung baruta ba ai ki along ka way hinrei uway po uway unyo pediang ya la ka jong ka bainong kat kum ka jing trei jong uhi henring ya long ki be trei lemba ublay pilong ka lengka ublay bat ka jing tei ublay upol Ukraine ong ngialong ki bietre lem bat ublay bat pialong ki lengka ublay bat ke jingtai ublay bading ta ngilong ki nong tre ki bietre lem bat ublay tading ta kenika perthai lane kenika ba ngiu i da ka khmat ke jongi habangi i ki priu ke lengka ke jong ublay bat ka dairu ba ublay un taken tading ta ka perthai ke jing kadang lengka ke jong blay bagi breu ke jingtai ke jong blay tading ta pidon benta bru tra pilong ginong tai ki mensim mdai ginong penjat mdai ginong penpra mdai ginong pensakma henry pi kalalong kita ginong tai ki mensim bantai yaki ban penyang yaki bakin long ki baklan ki bakot ki bakhia haga ta ka mensim ya ka bakila ban yang ke naka ban tau Jesus Christ bat naga benta ka buram ke jong haga ni ka perthai bat haga ka perthai ka ban sawan ru bangangai trau nang ai boringi habang i osngaw ya kaktin makaba ban kan mau fi kan ka por ya ka ba habang i jied u jisu ko mong ai pino menew la dil paus im na bom jukut shabam jukut bara kaktin ke jong blay ka ongom ni ladang i puli ha kan ka por na ka jingpen pau kan ka nong basan ka khot bish pau ka ong bat me la penlong ya ki im bat kiling do how blay jongi bakin yesen shar ha ka perthai bodu jisu uba aangi ia kata ka bor ia kata ka position ia kata ka kerdan kum gi sim bar kiling do ban ya senshar haga persen ne ban senshar gi breu ne ban senshar ia kita ki hima ia kita ki bor ia kita ki jingtrei kita ki jingbamman haga bagin jaban ngin senshar kita mdei bagi takin senshar yangi kene gel nong ba arpo ro ka khot ka saw ka ong ni ka tin ka jong blai bangalo i ki khet badan ki bla shong halor jongki bala ai ka jing bishar ki bat ngalayu i ke men sim jong kita ken gi bala krai kli naga benta kata ka jing pla yau chisu bana benta ka ktien ublai jar ki mam shimla mani dem yo to mrat klau lemne ya ka dur jong u bat hang ta kwa abang ifi bau yanes u i ya kita
ki bala syak shitom nam tau Chris ya ke bala kloy ban yap na ka banta jong habang akren ya ka bakin jaman sim ki bala kloy ban yap no na kita ki jong ka prthei but iki bam shimla shim ya kata ka sharp leni ya kata ki bam shimla money dem yu tau merat klau leni ka dur ga jong ki bam shimla ka ngu yu saitan ki bam shimla bot yu saitan ki bala bot yu trai kita ki yo ban shong ha kata ka jaka kata ki ket ka bible ka ang but bala ki dan bentahang ta ha kata ka jing bishar mga kwa banong fi neges ngi trai ker khu fi jied yu jisu kwa banong fi la fi jied pilong siem la pi jied fi klalong kiling do pi jied klalong kita kinong kit tin sim pi jied am pi long bu khrau pi jied am yu tra pin long ki bahalor om ki bapo padeng ta pi jied pi long king kinong senchar mga kwa banong fi gani gasngi pi jied yu tra pinum do nong ro am but pi jied yu pin klalong ken kita ken ko mau jisu utau ba pi jied u de nong job na bam jukut shabam jukut bo de sim na bam jukut shabam jukut pi pin long ki sim kiling do shabam jukut bam jukut rengkat batu trai aku aban duai ni kapor nam ta jong fi ini duai try aingo ime ko pang yo ni kapor men yakren man gi khon ki jong me try man duai ho ko kana man ai bor ni gi khon bakin nam shim sting ha bakin jiet ko try to gi nom mi khamat ko try kan ga bakin chado se district council ablay hinrai kam tam e man ai bor ko try ni khon jogi man duai ko kan rat bakin duai na ka bantay la di bakin la ban jiet ime ko try namar kata ga jing jiet ka balong permanent ke jing jiet ka banom kelasyo na do ka ni gasngi mga duai nga gerku ni gi khon gi jong me ablay bagi jiet kin jiet ime try pada bagi jiet mi pelong ki shisha kita gi sim bat ki ling do ban yusun char bat me shabam chukut bam chukut nga duai man ai ga ji shai man ai ga ji shampang bakin trang bakin sliang ya kata na do man da gasngi kin man yo thia yo dem tat hado bakin rai ban jiet ban bot shisha ime try agar teng jame Jesus Christ and duai amen amen try no gerku pi kan mau bagi jingwan ge jong try kala jan ding ta to ai pindon jinga dei bu try na do menta to ai flong kis em bagi ling do bu try do menta ya ga ba pinyo ban shong eta ki cat ya ga ba blay lopet crack na ga ban jofi ngin sai sham pat ko blay shibon blay ge jing sok lor kat ba fi amen amen